Kani kadai ke All India Radio Shillong ke kuboran pulia phi di Mary Nongkanti Walang. Kimar ki bakongsan jong ke kubor mentak step. Menteri Rangba do kari Narendra Modi unyakren beki Menteri Rangba jong ki jilla bat Union Territories menta bat lashai kesngi. Hameghalaya sa iwei kin thai bala no kertai la yo khnyang jingpang corona Haribhoi district. Kajinyo jingko jinginong pang COVID-19 ha India kala kiyo siya kasanhuay point not nyo na kasispa ong kakubor sarkar. Ki kubor ki babnya. Menteri Rangba do kari Narendra Modi unyakran beki Menteri Rangba jong baro ki jilla bar ki Union Territories menta bat lasai kasngi ha kapor lai beji janmin. Menta kasngi Menteri Rangba do unyakran Lingba ka video conferencing bat ki Menteri Rangba ki bakantup ke jilla Punjab, Assam, Kerala, Uttarakhand, Jharkhand, Chhattisgarh, Tripura, Himachal Pradesh, Chandigarh, Goa, Manipur, Nagaland, Ladakh, Puducherry, Arunachal Pradesh, Meghalaya, Mizoram, Sikkim, Andaman and Nicobar Islands, Dadar, Nagar Haveli, Lakshadweep, Barkadaman and Diu. Lasai kasngi Menteri Rangba do unyakran baki Menteri Rangba jong ki jilla ki basa baro. Ha Meghalaya ka jingyo kempang COVID-19 jong ki brio ha ka jilla ka lakiyo siya kasaw pusaw ngun. Kad nyong ngut na pedeng jong ki kidang don yo kanyang jingpang ha kamen kad ba arpun reo ngut ki weipat kila yo ka jingkoj batang iwei brio la klat no na marjong ka teke jingpang tat haduk mentang. Ya kanila pensengau do Menteri wapet ya katanat jong ka koj ka kya ha Meghalaya uba EL heng. Menteri ulai thoro batat hado menta ke Meghalaya keladep pates kat saw hajar shispa saw punyau teli ki nong muna khalai hajar lai spa lai teli kilami negative ni bamdan yo khnyang bat menta dang ap banyo jingtip sa pras pa teli ki jing pates Menteri ong ba ki don khatsan hajar saw spa san pusaw ngot ki brio ki balawan phai shaka jilla na shabar Hakawai per ke kubor usembut Menteri Rangba ke Meghalaya uba preston tensong ula pentip baka sorkar jilla kala shim ya karai ban ai jingbet ya ka jinga tho shong kurim jong ki shijur ha ki jaka mani blai hapo ki kendon ki baki don kam ban buat perkhing wala kadang beteng ke jingkhang khadep ki jaka mani blai ka sorkar kala ai jingbet ya ka shong kha shong man banyate ha ki te ki jaka mani blai namar ka jingkerpa jong ki babun ki nongelam nyam Hadian ke jingyo kem ya uknyang jingpang corona da wei Rangba ubala khamno karata ubadai na kasnong samlem ka bahap hapo sning CNRD block Haribhoi district menta tang hapo kasitayo sa iwei kinthei bala no karata ila yo uknyang jingpang madidei basong basa ha kasnong ampata ka bahap hapo jirang CNRD block kani ka kies ka baar Haribhoi district bat kumman chupin kan mau kasnong ampata ka kasnong ka badon hauput usam ka Meghalaya bad Assam Yakani ka kies ka baar la pensisya da ka Deputy Commissioner jong Haribhoi District bala penjariru ya ka kendon an shispa sau pusau CRPC ha ka te district kanang banyada na ka jing saplyang jong khanyang jingpang ka bor penya district kala boru ya ka jing mana ka bating e ikinong shongshnong baki dei banya paji iwei na iwei pat bat ha ka joko por ban bo renti e ki jing batha bala ai da ka sarkar Ka sorkar India nen kasngi kala ong ba ka jingyo jingko jingkinong pang COVID-19 hari India kala kot sanhuay point not nyo na kasispa bad haba ken kilum lang baro kidon shilak nribu khandai hajar news pa khandai huprangot ki brio ki balayo jingko na ka COVID-19 ki berang don yu kanyang jingpang menta kilong shilak sanhulai hajar shispa nriungun Hakawai pat ka kubor ka jingkiyo jingkinong kempang COVID-19 ha Mizoram kala poisya ka shispa khat nyongun hadian balayo jingtip baki don sa sangot ki brio ki bathamai ki balayo yaute khnyang jingpang katalong khubor balayo ulum ko ong ba na ki ndrus pa prapu artli ki nong muna bala shim sangot ki layo COVID-19 positive ki te ki sangot ki brio ki balayo yo khnyang jingpang ki dei ki brang shuan pai shen na ki wei ki benta jong kari ha Nagaland sa kandai ngut ki brio ki bathamai ki layo yo khnyang jingpang corona bar ha baro ka jingyo kempang COVID-19 ha Nagaland kala kiu sha ka shispa nyo phu nyo ngun na pedeng jong ki shispa nyo phu nyo ngun prap khandai ngut na ki layo ya ka jingkoj ka bapura ha Tripura layo jingtip ba kala don ka jingkiu jong ki nong pang COVID-19 ha Sipahi Jala district bar ka sorkar jalla kala penbanaya baro lightly ki block ki ba hap hapo jong ka te district kum ki jaka ki ba shongs ir na ka jingpang
na ki 1000 South Punriu tali ki case COVID-19 ha Tripura sa pusat nak sispa ki dei ki bana Sipahi Jala District ong khubor sarkar. Hakasi utrai na ki sau pusan tali ki case COVID-19 ki pathamai sau pusau tali na ki dei na Sipahi Jala District. Ka jingpen bana jong ka sarkar ka block ka Thiala Boksanagar bat Nalchar kum ki jaka ki ba shongs ier na ka jingpang ka long ban amai lat ka jingya lat do jeng ki brio ha ki dei ki block. Officer break mi eka COVID-19 ha Sipahi Jala District u Abhiram Dip Marmau ong bala khang ki brio ha barok lightly ki block bakin mi shabana la yim ula bernap shushu daga boong ba ka jing pentri kam janai ki kendon tre telakam ha ki jaka ki ba kham shong sir kan rap shibun man telakam ya ka jing sapriang jong khnyang jing pang corona kadi ko khubor ka wan shpi nak All India Radio Shillong. Menteri Ketenat Yadari ke Sarkar India Rajnath Singh min kesngi ula ong ba ka surak balatei de ka Border Roads Organisation ha Lipulek ka hap ha upur usam jong ka India. Rajnath Singh ong ba ka jingede preng ka India ba ka Nepal ka long ka bajanai ba bat kanu ko bor ka perthai ka nam laban pendukut ya kani ka jingya jan. Ulo ong ru balada ka don ka bakum kanu ka jingya sotho jingmut ka bakala ha ka baidei ba ka te ka surak unsafe and bed ya ka jingye da ka jingya kren. Menteri ong ba ka surak ka balam lenti sha Lipulek kansa penlingkot ya ka lenti ya pilgrim Kailash Mansarovar. Rajnath Singh ula kren ya kini ha kinong kit kam jong ka seng BJP ha Uttarakhand lingba ka virtual rally. Menteri ki kampo yang ka Sarkar India Amit Shah nen ka sngi ula penya ya ka jing langwat ki seng san perthai ba pher ban bishare ka trai ka ta ha ka baidei ba ka jing kun persha ka khlam ha Delhi North Block. President jong ka seng BJP Delhi Adesh Kumar Gupta unong ilam ka Aam Admi Party AAP Badairu MP Sanjay Singh unong ilam rangba ka seng Congress ha Delhi Anil Kumar Chaudhary lembat kinong mikmat na ka seng Bahujan Samaj Party kiladon lang ha ka te ka jingelang khana mante la kam ya ka jing sapriang jong khanyang jing pang ha Delhi la shimi ka rai ban penklan arsha ya ka jing test corona ha kini ki arsngi ban wan bat hadin hnreusngi an sa penklan hado laisha ka jing test. Namar ka jing duna palat ka jing thia nongpang corona ha ki hospital ki badan ha Delhi ka Sarkar India kla shime ka rai ban ai sans patli ki kamra rel bala deppen kala sha ki jing thia nongpang da ka te ka lat menta ka Delhi kan sayo sa pra hajar tli ki jing thia nongpang ki bala deppen biang lupai ki jing non kam baro banyo sumar ya ki nongpang COVID-19. Menteri Ramba ka Manipur N Biren Singh ulalit play ya artli ki project tan na kabenta ka Imphal. Biren Singh ula play ki Imphal Planning Area Phase 1 bat ya ka Imphal Sewerage Project Phase 2 lingba ka video conferencing na ka kamrat rekam jung ha Secretariat Imphal. Haba ay jingkiran ha katika program Menteri Ramba ula pentip ba ka New Development Bank kala kubur lai hajar kelur tingka ban kershan na kabenta ka jingpen biang haman la ka longyeng ha ka jala Manipur. Ulai kublay Menteri Ramba do kari Narendra Modi bat ya ka Menteri pelapisa tingka ka Sarkar India ka Nirmala Sitharaman ba ka Manipur kala yo ya kita ki project. Kaseng BJP ha Meghalaya ka long bala khre ban play ka lat ya kran ha padeng ka Sarkar jilla bat ka New Trap National Liberation Council HNLC. Kamashwa ka HNLC kala depan pau ya ka mon ban shong ha ka me jinge kran bat ka Sarkar. Wala ka tana ka liang jong ka Sarkar jilla kala bu kondon ba ka HNLC ka deben pendem wachwa bat nangta an sa panbut da ka jinge kran yasuk ya ka ba ka HNLC kam shim la manjur satya. Kati ka jinge pher jingmur kala bu ya ka jinge kran yasuk ha kendong. President jong BJP ha Meghalaya ba Ernest Mauri ha ka jing kran bikinong patay kubor ni kasngi uloong ba ka BJP ka angnot ban sinshar ka sukasan ha ka jila namar ba ka BJP ka don ha ka Sarkar Sindrop MDA ha Meghalaya kala shime ka rai ban play ya kilat ekran ya suk bat ka HNLC ka India kala dapat kreat ban play ka Infectious Disease Diagnostic Lab ka baningkong e ha ka ri kani kadai shibinta na ka program trekam jong ka Sarkar ha ka Atmanirbhar Bharat lashnai ka ka Rapid Response Mobile Laboratory tang hapo ka prasngi nadu ka sngi bakalayo ya ka kali lashnai ka da ka jingkershan bala ai da ka tanan biotechnology Kapto gani ka khubor kala kut bakala wanshipi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor ka taha kapor parabaji, nginya so baka Delhi Station na ka banta ka khubor ha ka ktin Hindi, ban panbot ka khubor pareng ha kapor prashiting. Gani ka All India Radio Shillong, sumababa na mantay ki khubor na Delhi.